Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pung shangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei ban penlong kajing kendu kinongnya kali kamai ban bandon kajing jo ajan para bayanya kali kamai ban ro ban ya kilan met ban ya syat ya klan ka umsning tahun dorbar hak sing sajan jong kateo balala kata hak arpo hendreu terik unaitung arajar arpsan kelas dang ya kajing penilai kai football ya kinongnya kali kamai ki badan hak thanyum sning kini kinongnya kali kamai ki kenthop nadu ka kenhun kinongnya auto rickshaw kinongnya local taxi kinongnya sumo kinongnya tourist taxi bat kinongnya pick up kibedai kinongnya kali kamai kibadan hakathany umsning kumgadak jongjing sedang yeng nega lempong ilekai football kinongnya kali kamai ha umsning uba pateng marsing ubari working president keseng Confederation of Riboy People ulawan poi kum kongsan ban plipaj ba yeng nega lempong ha kajing don lang jong uba Rocky Kela ubari chairman ka umsning town dorbar kentup de ya kinong ilam jong ka umsning town dorbar lembat kiwe hagane sing sedang kinong ilekai ki menengkong hagane kelempong ki kenthop ya ga kenhun kinongnya auto ki baju kamai na umsning umtro yarong bat sat he persya ya kenhun local taxi 0 point association bat hag bekut jong jingi khun kinongnya auto ki la penrem no ya kinongnya local taxi the saukol la shikol aduh kemat Tiri kapor idap daga mensim ke ba sukumen hadin ba gilayo ba nekren ba icarman jong ka umsning tau dorbar iba Rocky Kela na galang ka jongi rungim syam la kentaj ya ka jingkot ka jongki ban ya don bentalang hagane ka sengi ban peli perda ya ka ne ka fast tournament kepala peniaj da ka umsning tau dorbar na ka benta kini ka asosian kalau ka ege ka ba nyemla kemda ai kajingero bat keburam yang ne orang ba bat ki kenhun ke jongi ki balayo ijngai na kabenta jongpi ki association hoj kadai ke jing sisa kumba yong iba Rocky namar ki trebar hi teng ki hab ban be kamai ki hab ban bela malagasngi ki myo su ya katakalat ban ya lekai haki kino ke jing lekai tikade gawe ka platform ka ba na kaliang jong ka umsning tau dorbar ka ai kalat ya fi ka ai ka platform ya fi ba finishim benta ya ka panile ka ya ka de football hang ne hapo umsning tena kaliang ka jonga nga kentu ya fi ki players ba piniale kai bha hapo madan kamdei bandon ka jing ya so ya dat knang ba kinong peniat bat kinong pikai kini tenat ya kata ka jingile kai ka jong pi hoj ha ka jingile kai kidon ki bejob kidon ki baram Henry penilai kai naga jingi apa madan peni naga jingi peni kata ka sap ka phong ka ba pidon namar ngisutu ba manubri udon laga jong ka sap ka talen peni ka ka ba pidon ka sap ka ba pidon ya ka ba blai ulo ai tengah kerman skam bro at legitim kini le kai ba
Kumbang iba ruki ngan ban bang sin ba isukuman ban yo sgo. Ya ke ke leong ba kade ka tournament kanam kut tang menta usnam hanrei Mahaman kisnam ki panangwan kinangai pelongkum kane ka tournament na ka benta jong pi ki asosiasyon. Tena kaleng ka jongi ka sengru ikwa banong ba ngin kloy ba nesno ketibat ka umsning taw dorbar lada ka don kum kine ki tournament namar ban kentiu ya pi ki nongele kai jong kadong bat kathan ke jongi ki bran ka sap ka talent ngimla banong ba udre bar oto umlang su banile kai bol lane udre batok si umlang su banile kai bol rai ublei ai lala ka jong ka sap the sim ye kene galat ka kabu yale kai ba gitu ki badon ka sap ka talent aga bade bat ka football kila ban kiu saprang bat sakmat namar ngitip ka football menta kamdai shoot tang ka jingile kai melen Andrai lada upadani kasap upapenan kamhok ke ka kadai gawai ni kilat kiba ai kam ai jam ha ka benta ka jingim ka jonggi simet dikata kadai ka bangine susu bat kane kadai gawai na kikam ka baga umsning taw dorbar ka kuwa ban peni sepi ganuk sa galong bapin light na ki jing snu ki baharukom ki ba ngia kendu khamtam hagini gisi ki ba menta nyu i ka jing slay jong udrok wat hang ne hapo umsning ru tela da don kum kini tournament ki kun samla ngatharai kin light na giri jing snu ki bakta ye ka physical ka jongki udrok ka kiat kum ta ter telang ba ka de jile kai pinyo ye ka met ka bakot ka baklan la slem manga kum choman jong umsing taw dorbar ngalakwa hi ban penkilan met no ye phi ki ocean namar ba ngala perkhat mo kum utau tau noilam jong kastong la pakhat ba pia kamai auto man kasngi pia kamai lokal taksi man kasngi te ka physical health exercise ngidon kam te den mat kadau ba rengkat bat katu kat ni haka jingilang jong ka isi jongi ngilai pakhat ba la kamnum no to ngine yai no bat pelong na iwei tournament namta jong pi ki association baro ki ba hap ani apo uput usam jong ka umsling area jongi kamtam lagi ni umsing taw dorbar jongi kaba hadu khandru teli kitim gidan te hangni idon ba pateng ibade I working president jongka confederation of people ba yem tu Japan ba di perlok ini ro idon lang hapat ka seng mo te nga khot yaki banong ban idon mentalang komita idak ban ya sim mentalang ta ka jing e kiwan lang baka jing khot jonga ban ya plino ya kani ka football jong pi ki association kali baro nadu ki auto ki pick up ki sumo ki taksi ki terus taksi baro te ngamdon ai na kalyang jonga kum chairman haju upor ngadai ru kum nong peniai namta kani ka torban jong ni stem arhajar arpusan te nga kermen ru ba nang ni sakmat chisin mangilayat kum ne kamot man ustem nginya persang ban penlong baik ka football tournament nakamta ka cikot jikhya namta ka hel jongpi namta ba punyo ya kamet ka bukot pakhya Rainbow of Sound Music Academy kepada Maubri Ripoy District baju pelong shisi in shista yo Halite Flower Higher Secondary School Maubri abkhot ka wes ngobhaban a admission ye pi baro ki knaret pat ki balar baru ki bakwa bunyo ejina jing tep shipang to music but theory but practical hakani music school pin sayo shibor ki jing kai paper kum ka keyboard guitar onyx solfa khasi traditional instruments Indian classical vocal drum but violin kani music school ki pelong ro street performance per ki music concert amal los nem kum kadak man ailar ki khna ki bapulia kani music school kini simpan tah kiran san ban peni kisap ki pong di pagidon ipadiang sumpai pi baro ki bakloy berman pulie agani music school ban tep kambanya sumpa ban phone agini number publish buat